Kubor nakaslem jong unongsan hima. Bandawa ban Shemkia banwanra yaka shongsuk shongsngan hapo kathan baraka West Khasi Hills hi barok away ki artali ki kanhun seng ba kanthop yaka Hanyo Trap Youth Council bat ka Hanyo Trap Achek National Movement West Khasi Hills hak arpu khandai trek ubenai nai wing arajar arpu ar kilali ban yakando bat IT yaka jingtho sha Deputy Commissioner ka West Khasi Hills Nakaliang kinong kitkam jong kitigi artali ki kanhun habakrani kilat patai khubor kila penpau baka jinglet banyak kandu bat bu jing tho ka jong ki show DC kalong ban kerpat ban penbiang ni penkhalani ki jing pahara haki ni ki benai ban wan ki badi ki ayom jong ka jingle kamen shu ban penjor ka jing khanra ya kinong nya kali ki badi ki jing di penbuat hakapor ba kinya ki kali ka ba kani ka jingle thormor ka jong ki kawanra ka jingja accident ki ba kha Hanyo Trap Youth Council, West Khasi Hills District, tingkat baka Hanyo Trap Achek National Movement, West Khasi Hills District. Ngiwan yang kedua buat UDC ha kanika janmet. Kajingwan yang kedua jongi UDC kalong ban dawa lani ban warak kajing songsuk po jong kedua kathan ke jongi. Ka poin ka baningkong ka bang nakliang jongi ki artri ki seng malang. Di kerpat UDC ba gun penjur ya kajing para kisnong gitau nomar ba hakum kide ki benai la ni ki ayom kide ki ayom bale kemen ting ju yo I ba ka judon kajing jia ka basusi kajing penkeluar na ka dau kajing buat ti nak leng jong I kum kiseng boro atli diwan bu ya kide kajing thok ba kerpat ban ai kajing para ka biak khnang ba kanum kata ya kayat kayeng jong ki paiba la ni ki Rukun thei kilong kui ki khna hapo jong kadong thang ke jongi nakleng jongi ngi la wane kandu kolong ba ni kerpat UDC ba hakum ke kini ki sngi ki benai kadon ke jing accident kha la ni ke jing jur ke jing accident ha ki benta joka national highway nong son wat kum ju ro ha ki benta jong ki dong ki than jong ko West Khasi Hills district jongi kini ki jing ja accident kala kapenlong ini ki artli ki seng bang sokya du kata amat ki don ru ki bela du no ya ki jing em bat ki don ru ki ba la du no ya ka de combat jong ki nang ba jong ka jing accident te kini borong i ong ba UDC undai ban ele man injur ban check ya ki nong nya kali ba ki kadau baro kadai bina kadau jong ka jing buat tinggi julap ba lada nakliang juga board district kile ban shek bah ke de ba ki ba hatu ki buat ni em badan lap ba buat di ban pinstom la ni ban pendu ya kelisen ya kita kenongnya ni ulang ular ban simkhya ban unsai shong ban UDC ban unsai ong UDC OSP haga de ba kani ba nakliang jongi ngi kermen ba UDC unsim kha de kali ka bata nakliang jongi ngi yo I ba kajing check ye ki kali ka de kajing check ye ki kot kisla hatu ki biang ni em nri ni sno ong ba ki ni naton kajing ma ki pa ba de kajing ma ka ba kham kongsan ka de kajing ja accident ka ba lingba kajing le thurmur jong ki banyak kali kata ka de ka dau ka ba nakliang jongi kiseng isukha di kapur